Kublai pi barok ki prolog ki baju page bat sengapi ki video na kane ka YouTube channel. Different ha kane ka video ngan hikai pi kumno pin enable lane kumno pin turn on ya kane ka floating ha ka phone jong pi. Te prolog shwa bangan ya smart ban pin pi kerpar pi kwai pin yerap ban share lang bat kita ki badang wan thamai ha kane ka channel jonga suba ban ai ke jingkersan jong pi. Dak ba share, like bat subscribe. Kublai shibon pi ki prolog ki balaju kersan yang barbor. Pihak ini kisngi kumlangong nanti video laisin shitiyau kata kadai haka sngi Wednesday haka sngi Sunday but haka sngi Monday di bentangan pen EP kumno pin penon kam ya kaneka floating haka pun jong pi but chua pangan ya chakmat ngan penchai ya ki perlok ki bompar sngotu ya kaneka floating ngan penchai pi ka ek floating but ka ek jingirap jong kaneka floating Shubon uksa haka por pius ya kino ki apps kum Free Fire ane PUBG ba pilek kai ti lada pikwa ban text bat pa WhatsApp pila ban chatting bat ki prolog jong pi pila ban art ya ka floating mudnong haka ju ka por pila ban penon kam ya art ki apps kata pila skutu haka ju ka por pin penon kam art ki apps bat kawai ka de ban read kawai ka de ban has full screen kat kum kajing resize kumut kat kum kajing penhe jong pi ya katuka apps dengan peni pi kumno pin ton on yakane ha ka phone jong pi kadan kami pi banlai ha ka setting ti shwa bangan ya chmat kerpa de pi ki prolog bedang tmai bala dep subscribe ban share yakane video shaki way ki prolog jong pi ki bompat nang ti elementang ngini chmat kumno ngan le yakane ka option ti prolog sawat ya ka setting ha ka phone jong pi banlap yakane ka about phone Pila banlai chak ne ka abau pun banyon ya kene ka minimum version. Pila banyon ha kene ka version hadu nyosin kan sami ka way ka option da ka ba pilai ha kene ka additional setting. Mar pinyon ha kene ka additional setting kadon kene developer option. Mar pinyon ha kene ka developer option here comes room scroll comes room ya ka phone jong pi pinlap bat pin tonon ya kene ki artli ki option banle ya kaneka floating haka mobile phone jong pi dimentangan here comes room ngan wat ya kini ki artle ki option hangne pila ban ton on ya kini kumne pila ban ton on ya kini ki option kumne artli mar pi de ban ton on ya kini here bang comes room mar here comes room pinlap kane pila ban ton off ya kane lada ka phone jong pi ka ton on pila ban ton off ya kane kumne di saap ya kene ka minute ke bakaun hangne saap ya kene ka second hangne ke bakaun hangne ngamut dong accept senyon kene accept mar pinyon ha kene ka accept te sabak no direct sa home screen te mar pi bak ha home screen te mentangan bak ya kene ha home screen page menta ngan le kumno ngan open ya ka WhatsApp jonga ngan open ya ka WhatsApp lane kino ki app ki ba phila ban test nam phila ban practice te hung ngan penir sai pi ngan open tang WhatsApp dengan bak biang ya ke WhatsApp ngan like sa Facebook way Facebook buat way u mes WhatsApp ti ngan bak no mentangan minimize ti pin minimize ya ke phone jong pi ti nyon kam siskan arskan ha kane ka WhatsApp pila banyon kane ka floating hangne mar pinyon ha kane kala kane ka box hangne kala penmi hangne te kala read kene ka site hangne pila ban use artli ki app hangne la ka ba pipli ya ka WhatsApp jong pi bat pipli ya ka YouTube jong pi hangne ka long pipli ya ki phone call ne pipli ikino ki app ba pipli ha ka mobile phone jong pi pila ban use lang bat kene ka floating apps bat kene ka floating ngamut dong ka floating kalong ka badan kam hai pi ki prolog lada pikwa ban le ka game pila ban text message ha WhatsApp pila ban page YouTube pila ban page video artat le game artat page video artat kalong te kane ke video kanera pi ki prolog barok ki ba le ka game la ne kim le ka game ru kane ke video kanera pi ki prolog te tang ba ka boy pin sungutu shwa pin le ya kane ka floating window ha ka phone jo pi kadan ka pi ba pidei bandon ya ka Android 10 seneng kalalong Android 9 kampat long kampat rekam namar ba ka Android 9 kampat rekam ya ka de ka floating
te pihak bandon ya ka Android 10 seneng pihak bandon ya ka phone jong phi but pinyo ya kini ke option but pila ban le fruiting hak phone jong phi te nang ne smart prolog ngan penmi show ik video ki ba ai kai phi shaphang ki ne ki technology nang i share nang i subscribe khublai shibo ne phi ki prolog baro te ngini kendupat hak away ka video nang i share ki video but subscribe khublai shibon